Shithi Bolus Buku Chaki Kristan Harom, Glenonga Bashipo got caught Kandai Hado Katra. Namarla da Pipla da Kirmiang Shintur Chompi, Bao Jisu Ulong Utrai, Blada Pingain Hakado Nu Chompi, Bao Blei Ula Pinmi Padio U, Na Gajinya, Pin Light Im. Haba Ubriu Ungen Nado Gado Nun, Uyo Manhong, Bad Haba Upla da Kirmiang Shintur, Unyo light im. Kajintho ko ong, jar ubanged hau, ong babe la no ru. Naba, dan jingi per hapadeng uju bad ukring. Uju utrai ulong ken rad ya baro, bad uthe spa kirhai halon, kito baro kibakhod kirpad ya u. Naba jar ubakhod kirpad, ya kakerteng utrai light im. Henry kumno kibriu kin khod kirpat ya uta uba kim shem langen. Bad kumno kin ngen ya uta uba kim ju yosmo. Bad kumno kin yosmo klem unong yalam. Ti kumno kibriu kila ban yalam lem dap ha yaki. Kajintho ko ong. Kadno ki itinan ki kjat jongito ki ba yalab ya ka khubor babha. Henry Baro Kim Shem Lapatiao ya ka gospel namar u Isaya uong ko kinran manu balange ya kata ka ba ulayo sno nangi kumta ka jingen ka wan na ka ba layo sno bad kata ka ba layo sno ka wanda ka jingela ya ukris Henry ngakeli hato Kim Shem layo sno kilayo sno ken namar kasur jungki kala saphyang kaleng kaperthei bad ki ktien jungki kila poi shadu bokon kaperthei ka ktien jong utrai kasam khat khandai gut khot pra hadu khatwei ka an utrai ka long ka ba janai ka penki im ya ka minsim ka an utrai ka long ka baskhem ka ai jingsta ya uba shida ki jinkantu utrai ki long ki badei Kajintium burom yo utrai kalong kabukhuin kayaisa shi junom kibidom utrai kilong kiba shisha David kwa ye kipalan banya kaksiar wan ya kaksiar bandilla ki kham thiang banya kangam bad ki jinjao na karonga ka gospel kat kum Matthew bukhuit lenong kabasaw kadkhod khatra hadu ar for ar Kadbau Jisu utang yait harud kaduriao Galilea, ula yoi armud shipara, u Simon, yau bala sin Petrus, bad upara u Andreas, ba ki ye bread jar ha kaduriao. Da ba ki lalong ki nong tong lok ha, u Jisu ula ong haki. Ale pat nga, bad ngan pen long ye pi, ki nong tong briu. Markum ta kila ino, Yelagi jar bad kila bod yu Ulalay kham shikman bad ula yoi saya ki weipat armut shipara u Jacob bad u Yoanes ki khun u Zebedi. Kilaya don ha kalim bad upajum ki u Zebedi ban pen ben ya ki jar. U Jisu ula khot yaki markumta kila ino ya kalim ban ilaw kpa bad kila bod ya u Jisu. Ka gospel jong utrai.